Kublai pi baro ngi priang snobhai pi syakathup kubor menta ka janmit. Barashwa bangin pa shi ki kubor ki babnya nginya petchwai ki mat bakongsan. Play Modi yaka National Tribal Festival Adi Mahotsav ha New Delhi. Yad bet ka jing tap vote ha Tripura 1 point real pukandai point kandai pun real nakashispa hadu lai beje minsni. Pan jing kershan ka Congress na kinong tap vote kintai lingba ki sen jam halor ka bha kamyat. Bat on pentikna ka BJP ban itu no yakutien Khasi bat garo ladawan hakabor ong Ritu Raj Sinha. Kikubor kibabnya. Menteri rang bado keri Narendra Modi henne kasngi ula play yaka National Tribal Festival Adi Mahotsav ha Major Dhyan Chand National Stadium New Delhi. Kumba Shahjar ngot ki reu don sap ki badain ki reu lom na apapratali ki jilla but Union Territory ki leshim menta hagane ka tamasa. Kumjo live khandai tali ki van dhan vikas kandra na khatnyau tali ki jilla but Union Territory ki leshim menta hagane ka mahotsav. Kane ka tamasa ka pin inam ki jing shnakti ki jing drodur ki jing deng itanat ki set ki kheu kendo ka bam ka di but ki jing bam tinrai. Ka jingros pa abat ka jingyar ka riti dustur jong ki jadbin reu lom na keleng keri kilapin inam hakumba arspa atli ki dukan. Ka tamasa ka badai ban rakhe ki nongrem jong kin reu lom ba kinthop ya ka lariti ki jingshnakti ka bam ka di ka khai pateng bat ka sap ka phong tenrai kan pateng hadu ka arpunyo terek menta ubnai. ये बताता है कि क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग ऐसे जो ग्लोबल चैलेंजेस है ना, अगर उसका समाधान आपको चाहिए, आइए मेरे आदिवासी परंपराओं की जीवन शैली देख लीजिए, आपको रास्ता मिल जाएगा. Habapai shak election ha Tripura ka jingtap vote ka long henne ka sngi ban jit yakin riu pongot ki nong mikmat sha ka yeng dorbar thau an. Ka jingtap vote kelas dang ha kapor nyo beje minstep ha lai hajar lai spa apaprat li ki jaka tap vote ba kinthop ya shihjar tali ki ba khamdon jingma bat apaprat li ki weipat ki bahap an penjur ki bor pahara. Ka jingdon jongki break wela wan tap vote hadu ka lai beje minsngi ka long reu pukandai point kandai pun reu na ka shispa. Latno ki kaptu kat ni ki jingja ba malumala ka jing tap vote ka long ka ba yat bet yat renti ha keleng ka jilla. Menteri Rangba Dr. Manik Saha bat ki para menteri jong lembat menteri Rangba berem Manik Sarkar ki long ki baningkong na pedeng ki san ngut ki bala tap ya ka vote ha ka jo ka por ki don arspa san phukhandai ngut ki kertong ba kenthop ya arpu ar ngut ki kenthai ki bala ai reng ha ka ne ka election. Ki jadbin reu bru kumju ki tu ki basyong basa ha zero line jong ka khapot India bat Bangladesh ki leshim menta ha ka jing tap vote. Ka AICC Media Coordinator ka Bobita Sharma bat ka President ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ikong Joplin Scott Shilla kilay ay mensim yaki nong tap vote kintai hapo ka jilla da ka bakular yaki babun kilat klinti habay day bat ka jingpin kubor bat ka bha kamyat na ka benta jongki. Haka kerwok khubor bala pelat henne kasngi ka Congress kala terwaru ya ki senjam ban pinbha ya ki jingim ki kentai da ka bapinbiang ya ka kwat ka kya shabaro ki nong shnong ban ya chakmat bat ki program ai jinghikai ba kerpang halor ka sengkam sengjam na ka benta ki kentai ban pinbiang ya ka jingyo ka balai hajar tingka man ubnai shabaro ki longkame ba kershan dalade yalade ki bahap hapo ulan jing kerdu. Ka jingpin biang ha kaliang ka pule puthi shaman lagi kena kan thai hapo ka jilla ban pinyeng ya ka yo na ka benta ki kan thai bat ka Special Urban Police Force ban khmi bat te lakam ki kambe an hapo sor da ka pindon kam ya ki tiar bat ki kor ka juk start technology ba minta ha ka juk ka por ban kintiu ya ka bha thong kam na ka benta ki kan thai ha ka tnat pulen. Kaseng kala penyeng ru shipong ngut ki kertong kentai ki banya ai reng ha ka ne ki election ban wan.
For this, we have the initiatives, as you know, in our 5-star Meghalaya commitments. We are committed to giving an monthly income of 3,000 to single women, single mothers below poverty line. We are also committed to undertake special entrepreneurship training programs for women to make them self-sufficient and financially independent. National Secretary Jongka BJP wakmi iya kathan chatela mingi Ritu Raj Sinha hinen gesngi ula pentikna ba ka jingdawa kabala shu sateng na kabenta ban kentup iya kaktin Khasi batgaro haka kernet ka pra Jongka Sinshar khadar ha India kan sayo i biang iya ka jingshai Jongka sngi lada ka BJP kawan hakabor ha Meghalaya. Habakren berkilat pathai kubor halor ki kaptu kat niki matrekam bala pelat da kaseng hasilong min haka khatsan terik mentau benai usin ha ula ong baki patba Jongka jela Meghalaya kidon ya kariti kolshor ka beriuspa da ka bebenrap baki ne kiktien dai ban itu no. Kaseng ka persangkat bala ban yo i yakini baro hadin ke election. Lada ka don ya bunteli kisuki. Uloong ba on sawan ra ya kani ka mat ha ka yeng dorbar bat on ya trilang rengkat bat ka sorkar pedeng ha ka baydai bat kani ka binta. People of Meghalaya have a very rich culture, and the Khasi and Garo languages have hundreds of years of cultural value. We believe that these languages must be considered for inclusion in the 8th schedule, and BJP stands with the Garo people and the Khasi people for inclusion of these languages. We will do our best after election. If we have adequate number of seats, we will move this in the Legislative Assembly and work in close coordination with central government to take this request up. President kaseng Congress ba Vincent H. Pala ulaong ba ka Trinamool Congress kadai kaseng sign perthai ha ka jala kabla penyat tang da ka wei ka longyeng. Ulaong ba ka TMC hi kadai kaseng kabla pia namar ba benta bon na kipat ba ki bajia dan menta lang ha ka Trinamool Congress kila phet no na ka ne kaseng bat ban let penyaso syaki wei pat kiseng sign perthai. Habakren syapang kaseng Congress uba pala uloong batang kitu ki brio ki ba million ban bamsap ki eno ya ka Congress bat kilet ban penyaso sya ka TMC. Ula benrap ba kani baro kadai tang ka jingbam ya sngotu jingmut ba kaseng Congress kalaya pat ya pra ha Meghalaya Henry ka jingyaidon jong ka Congress kan long kumju kumajulong menchua. Finish itself. Yes. TMC is a party of one family in Meghalaya. TMC is a party which lots of division right when they started with it. 12 of the MLAs from Congress defected and joined TMC, and half of them left the TMC and joined different parties. That itself, the TMC has finished itself. Kahe no yalam ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ikong Suzuki Paryat hinen gasngi ila penyaso ila de sya ka BJP haringkat ki nong kersyan Jongka ban ajing kersyan ya ukertong kaseng uba M Kharkrang. Haba ajing kren ikong Paryat iloong ba ila petno na kaseng Congress nakabenta ban kintiw ya ka Roy Kapar habaro kiliang Jongka North Shillong constituency. Katkum ka jingong jong i ki kertong na kiseng sign perthai ba per ki balaya aireng ha ka ki election kilaya jalut ha ba ki patba kidon kam ya ka jingerap jong ki kham tam ha ka por ba wanling shop ka klam covid khat khandai. Iba hek ha ka tu ko por ngafoni ngomba ngambe na kaseng jong ki hilap mo ban yarap yang ban ai ipa junga mata ni haban teb yi no ken ngin le namar ngiru ni haban shong quarantine te ikhlem ong ngam tet ya ka no ka party ngam ngakhlep ya mata ngan yarap ya barok khoi di kata ka penlong nga hado mata ngam berkhat man ka por ho ngan join ni ngan nai join ndi ondang ala berkhat ngal asani bha ngong em ngahaban join ngakwa ban yarap yi ki pa ngakwa ban yarap yi ki long kmi kham tam ki bala shem janjar Majra ding adep mat ngasutho
bat ngam kwa ba kibe kilong kumi ba kin mat mani ka ju Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jingshit ka long khat khandai point sun degree Celsius bat ka jingkriat ka long nyo point sun degree Celsius. Ka jing ngem ka haw ka long sun pusaw na ka shispa men step bat prapho na ka shispa janmen. Ka sun meneng ka nakyang hakikak tu ka ni ki jaka. Sa shisin pat ni pin kan mau pi baya ka ni ka kubor jongi pila ban pej ha ka johi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban pej ha ki kubor ba man lakas ngi ha ka Facebook, Twitter bat Instagram jong ka Daily News Shillong. Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup kubor ngin ya pej biang sa shisin ya ki mat ba kongsan. Play Modi ya ka National Tribal Festival Adi Mahotsav ha New Delhi. Yad bet ka jing tap vote ha Tripura 1 point rew kandai pun rew nak shispa hadu lai beji minsi. Pan jing kershan ka Congress na ki nong tap vote kin thai lingba ki senjam halor ka pha ka miat. Bat on pintikna ka BJP ban itu no yak tien Khasi bat garo ladawan hakabor om Urituraj Sinha. Te paralok kaptung ila poi sya ka bukut jong ka thup khubor jongi menta ka janmit hadu banginde syembyang bat phila syai kasngi khublei phi baro. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना जाना नहीं, अब सब कुछ डिजिटल हो गया है। चल अपना